Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Mona Lisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Here are the headlines for today. Ri Bhoi District gears up for smooth Lok Sabha election. HNYM appeals for enhanced security measures in Nongstoiñ. KSU Mawlai Circle extends compassion to fire-affected families in Mawïong Umjapung. And farewell mass held for Reverend Father Matthew Payyappilly in Shillong. And now the news in detail. Ahead of the Lok Sabha election scheduled for April 19, government workers in Ri Bhoi district were fully occupied on April 17 with the meticulous preparation of electronic voting machines and voter verified paper audit trail machines. Returning officers, assistant returning officers, sector officers and zonal magistrates were diligently ensuring that every polling station received the necessary equipment for the electoral process. Deputy Commissioner Arpit Upadhyaya affirmed that the district administration had made thorough preparations to ensure a hassle-free voting experience for the residents. Security measures were also prioritized, with both state police and Central Reserve Police Force personnel deployed to safeguard the polling stations. Upadhyaya assured that the combined efforts of the district authorities and security personnel aimed to facilitate a smooth and peaceful voting process, enabling citizens to exercise their democratic right without any inconvenience. Very fine. What about the The Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, in West Khasi Hills took a proactive step on April 17, urging the District Commissioner, Garod LSN Dykes, to address rising security concerns in Nongstoiñ. They requested the Meghalaya Energy Corporated Limited, MeECL, to install street lights, CCTV cameras, and bolster security during night time. Citing escalating incidents, they highlighted the urgency of the matter. Responding to their plea, the DC vowed to convene a meeting involving village headmen, NGOs, and the police to deliberate on potential solutions. The community eagerly awaits the outcome of this crucial discussion. HNYM West Khasi Hills District, ngi la ïoh wan ban ïakynduh ïa u DC saheb u don burom jong ka district ka jong ngi. Halor ki bynta ïa kaba kum ka seng, hadien ba ngi la ïoh ïa ki jingud jingnam jong ki paidbah babun hapoh ka dong ka thaiñ bad hapoh ka district hi baroh kawei, ka long ba ngi la ïohi, kumba ngi la ïohi mo ha kine ki sngi bad ki por kiba la dep ba ki jingjia kiba bun ïa kaba kum ka seng ngi la ïohi bad kum ki paidbah ruh, baroh babun ki la ïa tip hi ba ki jingjia kiba shyrkhei shyrkhei ki la jia hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad kumba ngi la ïohi ba ka jingbym don shuh kum ki para briew ban ïa pyrkhat ïa ki para mynsiem da kaba don ki riewbymman katto katne kiba la nud wat ban shim ïa ka jingim jong ki paidbah kiba lui lui. Khlem da kheiñ shuh ïa kano kano ka jingïapyrkhat lem para briew para mynsiem. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ha kane ka sngi ngi la ïoh ban wan ban ïakren bad ïatai sani bad u DC jong ka district ka jong ngi ba ngi la kum ka seng ngi la ai jingmut bad ha kajuh ka por ngi la ai jingmut ba la kumno kumno kin sngewbha ban buh lane ban pynbiang noh ïa ki street light kumba ki long ha ki por ba mynshuwa mo. Ngi lah ban ong ba ha ki por ba mynshuwa ha ki hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi ngi dang ïohi ïa ki street light ha ki lynti ka ki syngkien, hynrei mynta pat kumba ngim ïohi shuh. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng mynta ka sngi ngi la wan ban ïakynduh DC ba ngi la ai jingmut bad ngi la kyrpad jur ruh ba la kumno kumno yn sngewbha ban ai noh ïa kine ki street light hapoh ka sor Nongstoiñ. Te kane ka dei ka mat kaba nyngkong bad kaba ar na ka liang jong ngi kum ka seng Ngi la ai jingmut ruh bad ha juh ka por ba ngi la kyrpad ba la kumno kumno, ki bor jong ka district kin sngewbha ban pynbiang noh ruh ïa ki CCTV, CC camera hapoh ka sor Nongstoiñ ka jong ngi, khnang ba la don kino kino ki kam sniew, ki kam bymman, ngi lah ban ong ba tang na ki CCTV, CC camera ki la ai jingïarap shibun eh ïa ngi ban ïoh kem ïa ki riewbymman. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la kyrpad ruh ïa u DC jong ngi ba la kumno kumno un sngewbha ban buh noh ïa ki pulit kumba 10 ngut, ngi la pan 10 ngut. Hynrei lada ka long, lada u ai 15 lane 20 ngut ruh kata kam lei lei. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la ai jingmut ba la kumno kumno 10 ngut man la ka miet ka la donkam ban patrolling ïa ka sor Nongstoiñ ka jong ngi, khnang ba ki riewsniew, ki riewbymman kin ym ïoh lad ban shim kabu ïa ki paidbah kiba lui lui jong ngi. Te mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïatai sani bad u DC, te na ka liang jong u ruh u la kular ïa ngi kum ka seng ba hooid, haba ïadei bad ki street light lane ki CCTV, u la ong ba ngin sa ai jingthoh na ka liang jong u ruh sha ki bor bahalor. Hynrei ha kaba ïadei bad ki pulit ban pahara ïa ka sor Nongstoiñ ka jong ngi, u la ong ba hadien ba ka la kut kane ka jong ka election, te un sa khot da ka meeting ruh ïa ki, kum ïa ki VDP, ïa kino kino ki seng trei mon sngewbha, in sa khot lang da ka meeting ban ïamir jingmut. On April 17, leaders of the Khasi Students Union Mawlai Circle, led by General Secretary Eddie Malngiang, demonstrated their solidarity and generosity by extending a helping hand to two families, Riwanshong and Twistina Nongneng, residents of Mawiong Umjapung Nongneng A, who suffered a devastating loss in a fire incident on April 16th. The fire razed their home, reducing everything inside to ashes. In an act of kindness, the KSU leaders provided essential support to the affected families, including a kitchen set, rice, and financial assistance. President Twist Marngar convened a meeting where community leaders like Shining Star Kharnaior, the locality headman, and Eddie Malngiang expressed heartfelt sympathy and support for the affected families. Ba dei Assistant Support Secretary jong KSU Circle, ba long ruh President jong ka KSU Mawiong Umjapung Unit. I rangbah dong ba dang sa ai jingkren mynta, samla na Mawlai Circle naduh Donbok tang sa kmie, samla Johnny Kongset, samla Sam, samla Paya bad kiwei kiwei. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi dap da ka jingsngewsih ba ngin ïoh jingtip ba artylli ki longïing hangne ha Mawiong Umjapung la shah bam duh ha ka ding, ka ïing jong Kong Ri Sangshong bad ka ïing jong Twintina Nongneng. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle hi ngi paw jingsngewlem sha kine artylli ki longïing ba ngi kyrpad ruh kiwei kiwei ki briew bad ka sorkar ba kan ïoh lang, kan ju, kan ïarap lem ïa kine ki longïing ruh kine ki jingjia. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi ai ka kyrpad kyrweng ïa kine ki longïing, artylli ki longïing, khnang ba kin nang ïoh ka met ka thiah ba kin nang biang ka kamai kajih hangne shakhmat. Kine ki ktien, khublei shibun bad khublei shibun, khublei kyrkhu lang. Nga ai khublei kyrpang ïa phi da i la ki jong ki kam la wan synran lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Khamtam ïa kine ki longïing, artylli ki longïing kiba la mad ïa ki jingeh ba ka mei mariang ka la bam duh ïa ka ïing jong ki. Te kane ka por khlem da pynslem nga khot noh ïa i. The faithful of the Catholic Church, along with the religious of the Salesian Congregation and the students of Don Bosco Technical School, Shillong, bid a solemn farewell to Reverend Father Matthew Payapilly, who passed away on April 15 at Nazareth Hospital, Shillong. A heartfelt farewell mass, presided over by Archbishop Victor Lyngdoh of the Shillong Archdiocese, was held at the chapel of Don Bosco Technical School, Shillong. The Archbishop eloquently illuminated the Word of God, reflecting upon the life and contributions of Father Matthew. The ceremony was attended by prominent figures, including the provincials of Dimapur and Guwahati provinces, along with other provincials from different congregations, and Father Richard, the Vicar General of the Shillong Archdiocese. Condolence messages were shared by Father Matthew's loved ones before his body was laid to rest at Laitumkhrah Catholic Cemetery. The final blessing was bestowed by Father Paul O. Lyngkot, Provincial of the Shillong Province. And two sons. Two of his daughters followed a religious calling, Sister Philomena with the Saint Anne Congregation of Bangalore, who is here with us, and late Sister Reggie with the Daughters of Mary Help of Christians, Guwahati Province. Father Mathachan was the fourth born child. He received baptism on August 1st, 1960, just 7 days after his birth. From a young age, Father Mathachan felt a calling to serve God. Inspired by the work of Saint John Bosco, he entered the Salesian congregation as an aspirant on 15 June 1976 at Savio Generate, Shillong. On 24th May 1980, he made his first profession as a son of Don Bosco at Don Bosco Sunnyside, Shillong. To further his studies, Father Mathachan attended Salesian College Sonada from 1980 to 1983, where he earned a Bachelor of Arts degree and completed his philosophy studies. Following this, he embarked on a 3-year practical training program, spending time at Don Bosco Technical School, Salesian Training Center, and Don Bosco Novitiate Sunnyside. On May 24th, 1986, Father Mathachan made his final commitment to religious life in Shillong. He then pursued his theological studies at Sacred Heart Theological College, Mawlai, Shillong, from 1986 to 1988. Finally, on 31st December 1988, Father Mathachan was ordained a priest at Bharata Rani Church in Vattakad, Kerala. Following his ordination in 1988, Father Mathachan embarked on a fulfilling ministry. He served as an assistant parish priest at Mary Help of Christian Church, Jrikyndeng, from 1989 to 1990. He then took on the responsibility of administrator at Don Bosco Maligaon, 1990 to 1991, before becoming the director of skill training, 1991 to 2000. From 2000 to 2006. Can you stand up? Into your hands, Father of mercies, we commend our brother in the sure and certain hope that together with all who have died in Christ, he will rise with him on the last day. We give you thanks for the blessing which you have bestowed upon Father Matrachang. In this life, they are signs of us, of your goodness and of our fellowship with saints in Christ. Merciful Lord, turn towards us and listen to our prayers. Open the gates of paradise to your servant and help us to remain to comfort one another with the assurance of faith until we meet in Jesus, in Christ, and with you and with our brother forever. Amen. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father Matrachang was known for his hospitality, and wherever he was, you know, confreres used to go, people used to go. I would request all of you not to leave without joining for a lunch. Those of us who are going to cemetery will proceed to cemetery. Others, please have the lunch before you go home. Lunch is prepared in the refectory of the fathers, as well as the hall here and the refectory of the boys. So, like, please move. Feel free to go any place, and please to have your lunch before you go. Thank you. God bless you. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching.